Mynta ka sngi 11 Shiphew 2025, la ïoh ban pynkup burom ïa i Bah Methodius Dkhar, MLA ka Mawshynrut, ba i la ïoh ïa ka dan Minister hapoh ka sorkar MDA 2. Ha kane ka sngi la ïoh ban ïadon ryngkat i Bah Waiting Basor, MLA barim, bad i Bah Srali Rashir, MDC, bad kiwei kiwei ki nongkitkam jong ka party. La ïoh ban pynkup burom da ka parent body HSPDP, ka Women Wing, ka Youth Wing, bad ki sun bapher bapher hapoh jong ka constituency. Tang ngin ïa shong shuwa, shuwa. Ngin ïa shong shuwa, ma. Kaba ar, kaba nga pynpaw mynne ka long ba kane ka sngi kam dei ka sngi ba phi pynkup burom ïa nga. Nga sngewkmen, nga sngewnguh namar ki jingïeit jong phi, ki don kiba wanrah syiar, ki don kiba wanrah syntiew, kiba wanrah ha ka jong ka jingwanrah. Khublei shibun namar ki jingleh bha jong phi, khublei shibun namar ki jingïeit jong phi. Hynrei kumta nga ong ba nga sngew ba kam dei ba phi pynkup burom ïa nga, hynrei ba ngi pynkup burom ïa ka constituency, bad ïa ki paid jong ka constituency, bad ïa ki baroh kiwei kiwei kiba don hangne bad kiba ym don hangne ruh, ki nongkyrshan ba ïeit jong nga bad ki nongkyrshan jong ka party HSPDP, ka dei ka jingpynkup burom kylmar kylliang bad ka jingpyneh daw pyneh ïa ïa ka constituency ka jong ngi. Bad kine ki kam kiba ngi la trei, mo ïa phi ar snem shiteng, ki dei ki kam kiba ngi la rep ban leh, ban nang ïa kiwei kiwei ki kam kiba la sah. Bad lehse ki don kine na kiba ïa la rai, bad ki ruh nga la khia lai, ha ka 16 or 15 tarik, ka shai, ka sngi ba la ban wan, ma nga u Chief Minister ngi sa wan hapoh Umsohphing, ban wan plie wei ka building school hangtei, kaba ki la leit sanction ïa kine ki snem ba la dep, ki la dep ïa ka jingtrei, ïa ki khot ïa u Chief Minister, ban wan plie, na ka liang jong nga ban sa don lang ïa ka sngi. Te nga la wan, te nga la wan, ba kwah ban leh don lehse ki kynja memorandum na ka jingkren jong u Chief Minister, te tang ban pynshai, haba ki wan ki rangbah, ki nongïalam jong ka jylla, lada phi la kwah ban jin da sngewtynnat, ban jin da sngewbha, lada phin wan kham bun na ki ïa don bynta, ki ïa don lang te, ba kan isih, ba kan isngai. Namar lada ki wan kum kine, lada wan kum ki Deputy Chief Minister, ki wan kum ki Chief Minister, ba ki wan kum Minister ki department bapher bapher, lada phin wan na lehse mynta, ka pynpaw ba ki nongshong shnong kim don ka jingkheiñ kor ïa kita ki development, kim kwah ïa kita ki development bapher bapher, ka pynlehrain noh ruh kum ïa ngi kiba mih khmat ïa ka constituency. Te kata la khamtam ki nongpynlait area, nga dei ki skul pynlait area, ba kin wan ïa ka ba la tu ba kin ïa don mynta ha kata ka program ka jong ngi. Te na phi na ka ba phi la, ba phi la, ba phi la, ba phi la. So ba phi la tu phi la, la sa phi ïa wan la, ba phi la, kata ka long ka jingkyrkhu ïa ka constituency ka jong ngi baroh. Sa shisien ïa, le la tu ba